Ka yeng Kashari High Court ka Meghalaya kala hukum ye kinong syong shnong kinong ye ki persya haka jaka jungok kai jongka kshat kerang syuri kabadan hakathan Amnaram Subdivision West Giant Hills bakin ken riak no mardor na kini ki jaka lani mat ya kajing syak shim bishar na mar kajing pen ken ya ka hukum ka yeng bishar ya kani ka hukum lapan mi da ka yeng bishar High Court ka Meghalaya hadin kajing shim bishar ya ka mukaddima WPC 286 of 2024 bala ujor da urat buam persya ya kajela Meghalaya bat kiwe. Ha kani ka jing bishar la pentep baka jingalang bala khot penlong da Deputy Commissioner West Giant Hills District haka artarik nailur ban yakren halor ka jing temu ban penyat ya kijaka jungok kai pertai hakarang syuri Amnaram da ka District Tourism Promotion Society DTPS haka bala penmi ru ya ka SOP ban pentrekam shipwar tat hadu bandala ban penbet ya ka jingakan an hapdeng kikin hun kepada haka jingak kajia. Katkum ke SOP ban penyat ya ke jaka jungok kai hakshat kerang syuri ya ka jingpet bajing penyat barok kawai unle da ka District Tourism Promotion Society DTPS haka ba nodal officer unlong District Tourism Officer. Anbu ya ke jing thok ki bayade ba ke jing pentep haki jaka rung balak do ya barok ke jing siu bat ki kendon. On pen iru ya ki contact number jong UOC Amnaram na rajia badan kinong jong akai pertai ki basyak pen sange ha kinu ki brio ni kinhun. Ya ki signboard bala boat da kinong ya ki ka baong bala khang ya ka kerang syuri on weng no. Ka bank account bakerpang na kabenta ka kerang syuri on play da ka District Tourism Promotion Society DTPS. Barok ki jing siu on lumling ba ka UPI ka ba punya sok bat ka bank account kajing ken jong ka District Tourism Promotion Society.